ki khubor ki babnya u kertong ka UDP uba James Siliang ula penlong ya ka jingela patba hayau mahoti menta ka sngi da ka papan jingkershan na ka benta ki election MDC ka bansalong da ki spa angut ki lay lumlang ban sngap ringkat ka jindon lang jong unong yalam ka UDP iba Robert Kharjarin ban a jingkershan ya uba Siliang Uba Siliang ula kintho halor ka jingbom don ka roy kapar hamau hati haki Henrius nem baladep bat ula keno ba uba Charles Mangar ubalong UMDC baminta ba om shim lala ban kintiu ya ka mau hati. Ula kintho ru ba ka jing pet seng jong uba Marngar na ka seng Kongres ya ka seng NPP da ka bakhot ya ka kum ka jingshet kala ya ka jingshania jong kipat ba. Uba Siliang ula kinturu ya ki nongsong shnong ka mau hati ban vote ya u na ka benta ka jingkala ha ka ni ke election ka ban salong. Tadi ka kenti ka bangta, tadi ka kabuk siang, bangan kini ena suai ternam red, deniam. Kini ena suai ternam red, tak ba aji kersania, kang begini orang kini ena suai ternam red. Hilang kita kenal, baik babiet, ini kini ka por. Abang hi ni berkedat beriau dari kapor bagi election bagi hi pai ba bagi weri kilok kijor bang ai kijing kesana